Pion, ban kenya hangta namar kata kalalong, kajaka bakencang, kabadon nam tam. Usolomon ulaju terwa si hajar, kicing kenyathang halor kata kaduan, haji beyon. Utrai ula pau hau Solomon, hawacing pots new men. Bad ublay ula ong, topan ayu ngan ayapi. Te Usolomon ula ong, melapan ya kacing kabakrau, bad kabasbon yaw syakri chong me udabit ukpa jonga. Namar ba ulaya jakmat chong me, ha kacing kokngu, ha kacing lehog, bad ha kacing bed kadonut syame. Bad melatin kai na kabanta chong ya kane kacing kabakrau, bad kabasbon. Bad mela ai ha ya ukun uban syong halor kakhet jong ha kane kasngi. Te menta ko try ko blay jonga. Mela penlong sim yaw syakri jong me, ha kacaka udabit ukpa jonga. Lang along tang uknarit, bad ngam tip ayuban le. Bad usyakri jong me udon hapdeng upaj bamila jin. Upaj bakrau ya uba omla ban ken, ne ban yaw. Namar ba ubun brew, to ay namar kata yaw syakri jong me, kaching mut kabasyempang, ban sin syar yaw pa jong me. Kanang bangan dubnang ban penyaper hapdeng kababha bat kabasniw. Namar ken ubala ban sin syar kat une upaj ubakrau jong me. Kala pensubha yaw try, bau Solomon ula panekane, kumta ublay ula ong hau. Namar ba pilapan ya kane, bad pim syem lapan nagabantay lade, ban imslem ne ban yospa, ne ban yo yakaching im, kinong syun jong pi, Henry pilapan nagbantay lade, ban yo yakaching syempang, kanang bandub itu ya ke kabadey. Ha kami, nga aya pi manta katkum kaktin jong pi. Ha kami, nga aya pi kaching mut kabastan, bad kabasyempang, ba kumta, ompat ju don mano uba kumapi, haswa jong pi, bad en don mano uba kumapi, hadin jong pi. Nga airu hapi yakata kaba pim syem lapan, kaspa bad kaburamru. Kumta ba en don uno im, uba yakot bad pi, kat ba pidang im, kaktin jong utrai. Samsis pakat kendai nomor traspakat san. Traspakat san. Suki bayai klem ting to ground, but ya anu try, so balega monu try. Bale gamonu
jonga kisas korya kasur jonga ngai tu yaki bat ki budyanga Hallelujah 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 Utrai udon rengkat bat pi Rika bat piru Kajing pule naga gospel Bakhuid kat kum o Markus Kaubra megutrai Hakata kapor ki apostol kilawan pai sha u Jisu bat kilayatu lot ha u yabaro kaba kilale bat lahikai te ulong haki tawan tang para mapi sha kajaka bakenja bat shong thai khendiat naba ladon shibon ki breu ki bawan ki bayalek hadu bakim don porshu wat banbam kumta kilalek dakaling tang para maki sha kajaka bakenja te bon ki breu kilayo i bakilek bat kilatip shano kumta kilawan kilayami na kishnong baro bat kilamare sha kata kachaka da kakajat bat kilapoy haswa jengki habau Jisu lahiar nakaling layo i yaw pajba babon bat lasngaw san yaki namar kilalong kum kilang brod kibom don nong sharai kumta ulasdang banhikai yaki bon ki ka gospel jong utrai ka jingero yame ko Chris ko hanmen ko para ha utrai Jesus Christ ka gospel ka ba ngiyos ngo menta ka day ka gospel ka bala sim na ka gospel jong o Markus kalanong ka Ba-hynriew kalain laipo hadu laipo saw kanay ka day ka gospel ka ba peteng ka ba ngiladap depule ha kinay kisngi ki baladap ha ka ju ka gospel jong Markus hi ha ka ba u Jisu upha ya ki apostol jong u ban Lait-ïa lap lani ban yai peteng ya ka kam ka ba mu ulasdang bad habau Jisu lapha ya ki apostol ge jung ban Lait-ïa lap ban le kam isnei bad ban hikai ki la le thik ke ei baro ki ba u Jisu ulaptha bad bala hikai ki le thik ya ke ei ka ba u Jisu la hikai ki la le ya ke ei ka ba ki la yo i ka ba u Jisu la le hakajing im ka jung u habakile thik ya ke ei ka ba u Jisu la hikai habakile ya ke ei ka ba ki la i ka ba u Jisu le kat ka ba ki le kalong ka ba sei so hakajing im jungki kalong ka ba sei so de matagrao hakane ka gospel ba manta ka sngi yo i haba ki la wan pai so Jisu ki apostol jung Jisu ki wan da ka jing men ki wan da ka jing sngo hon namar ba ka ei ka ba ki le lada ki hikai ka jung hikai ka jungki kalong ka ba sei so ki le kam isnei ka kam le isnei ka jungki kalong ka ba sei so nak banta jungki bat kum juro nak banta kita ki breu habaki duai habaki kita ya ki bapang ka basitam kito baro ki yo jingkot de matagrau haba ki ya kendu yo Jisu u khot ya ki banong wan tang paramapi sha ka jaka bakenja ka jingkot jong Jisu ya ki sanran ke jung ya ki apostol jung ban let sha ka jaka bakenja kalong na kabanta atli ki point lane atli ki mat puson yo se ki bau Jisu kwa ya ki sanran jung ban le hadin ba ki ladab le ya ka ministry jungki lane ya ka kam ya lap jungki ka badengkong u Jisu wong ki haba ka ministry jungpi haba pilale ban ya lap baro ka ba pile kalong ka ba siso kalong ka ba job kalong ka ba mentoy na ka banta jungpi na ka banta jungki wei de matakadau pidei ban ya ro yo blei pidei ban sngu yo blei pidei ban ai kublei yo blei namar baro ka ba pile kam dei ka bor jung pi hanrei ka dei ka bor jung blei kanai ka dei ka mat pusan ka benengkong ka bau Jisu ong yaki lek
ban shong ha jaka bakancha ko han men ko para ha ka jing em ka junga ka jung pi ngile shibon kikam pada habang ngile ya kikam don kiba long kiba job don kiba seiso don kiba wan ra jing kemen kiba wan ra jing mantoy yangi bat kum churu ya barok kicho kiba ngile ladang ngile ha ka jing em marwei ladang ngile anak banta jung kiwei ladang ngile anak banta ko borom jung blai habang ideble ya kini habang yo mat sha ki long kiba job hato manga mapi ngile na am ha kata ka chaka bakancha ban ya ro yo blai ban pendon borom yo blai ban sngu yo blai nak banta barok ki ba blai blale nya ban snu tho ban gele ban pediang halade ke e ka bangale kam dei ka ba ngale dalade marwei kam dei ka ba mangahi ngayo ya kata ka jingnang ka jing start ka jing sempang hanrei u blai wa ai nga barok den mat ka daw ni le an am ya ka ne ka ba jisu u khot la ne u tha ya ke senran jing u ban le ka gospel man mata gasni ban yoro bas nungu ban pendon burom ban ai ku blai ban mane yo blai na ka banta ki e ki ba ula le ha ka jing im junga ki ba ngale ki long ka job ki ba siso ka ba arpat ha ba ngila de ble ya kano ka kam u jisu u kwa yangi kumbau tha ya ki apostol banang pe chuchu banginang pe chuchu ha to ka bang ngile dakala ka jong ka jing snu ba ngile dakala ka jong ka mon lani ngile ka e ka ba ble kwa yangi ban le hato ke bangale kalong ke babha na em hato ke bangale kalong ke babakla na em kata ke bau blei kwa yang i ban le ha ktinong weng yong introspection ngidei ban pej ngidei ban paiden tik patik ya ke bangila le habangi pej ya ke e ke bangila le kalong ke babha kalong ke basniu kalong ke bajob kalong ke ba pulom e habangi pej ya kini baro kelum lang habangi pej nginang la susu ban le pha ngidang la susu ban le janai ngidang la susu ban le kampalat kababha ban ya kabangla dable kata kabau jisu kwa yaki habau ong wan shaka chaka bakanja ban shong duai ban shong ban pej ban khmi yak e kaba phila dable ko han men ko para kanai kadai ka chingkhot jong jisu yang a badepi ngitip ba nado basdang kasngi hado basep kasngi ngile shi bun ba kikam nagbanta yelade nagbanta ka ying kasem jungi nagbanta ka imlang kasalang nagbanta ka balang ngile shibun habang ladable kilong basiso ngiwan si shan em hakmat jong blai ko han men ko para token ngin simkhia ya ka e ka bau jisu u khot engi menta kasngi lengba kanai ka gospel in khabrip lagi jong ki khmat ngin pej ngin khme ngin posan yalade hatong yolong kita ki brew ki badan ke jing sngu yo blai nak banta ke aka ka babha ka baulale ha ke jing em jungi ki aka barok ki bau blai ula ai ha ke jing em jungi ngin pej ngin khme ngin posan balada ngila klet baniero ya u token ko han men ko para ngin sim kakabu man la kasngi man la kapor ban ya ro yu banai kuble yu banang mane banang penon brom yu khnang ba nginang la su ban le bha ha ka jing im ka jungi en ya ro ya Jesus Christ jinam la jinam amen ngin plai la ka jong ka jing nga ngei Hou leef kwaad en barbaro, non touwen de beneden kendel, Padahal Jesus Christ kun mamarway jungu, utrai jungi, ya walapon romansim bakhuid, ya walakana kamariate soti, ya walashala bain opo Pontius Pilatus, lasana pnaya laya balateb laya sikbayab, hakasngi balay lamipad kibayab, lakiu sabneng usong skaman ublay kupabadan barbaro, nang kawan pad benbishar kibayab, ngay hao man sim bakhuid hakabalang Catholic bakhuid hagajing salok hagajing mabik pop hagajing padado aban hagajing imbom jukut amen. Berlaispa in your way.
dua ai ko para baga jing kenya jinga ba jung pi kan long ba pedang hu nak ma do bleu pa ba dan bor baro to try pedang jing kenya ni ti jong pi ta jing ro ba rom ba ka teng ke chungu ka jing man to ngi ba balang ba ku chungu baro ka we ngi wan ra shakaduan jong me ko try ya kine ki jinai da ki ba ngi shakri ya me kat ba me pedang ya ki ha ka jing sbon jong me to penlong yaki ka sakramen jong ka jing suspa yangi dau Chris utrai jungi amen utrai udon rain bat pi ru to kentiu yala ki danot yaki sau to nginai ngui utrai u blay jungi kai song hok bat kadai da shisha ka long basong hok bat ka badai ka dai ti jingi bat ka jing pen em yangi haman la ka por bat ka jaka ban aingu yeme ko konrat ko pa Bakhuid ko blay badan bor bat bom chukut namar la ainam yeme haba ya ro ya kir khoi jungmi bat ka jing sha shitom jungki ka pan pau ya ka jing phla ka bor jungmi ha ka jing isne jungmi me ai ka jing shitrham ya ka jing e jungki me ai jing klan ya ka jing e sha jungki but me ai jing job ha ka jing le jungki leng ba utrai jungi u Jesus Christ namar kata baro ki jing tau ki bah beneng bat ki bah ka khndeu ki ruai ki jing ruai bat mai ha ka jing ro ya me bat mangi rengkat bat ka bor bat baro ki kan hon jang ki angel ngi pertajam bat ngi pen bena klem sange Bakhuid, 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 utrai. Musim dan baru bleki pai. Beng bat berteki wailan. Gajing ya rosana. Usana syatrong tam. Da shisha melong Bakhuid ko try ka thame jong ka jing khuj baro namar ka ta ngi kerpat ya me to pen khuj pen kentang ya kine ka jing terwa jongi dag ba pha ya men sim jong me kum kam jer halor jongki bakin klalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi u Jesus Christ hakapor baladino yu badala ka mons ngobha ula pediang ya ka jing sha sutom ula shim yukpu bad kebaingu yami ula kedia yu badul ai hala kesenran u ong to shim batabam na kane pi baro namar kane kalong kamet jonga ya kaba NIT na kabenta jong pi Haka jukur kom endala la yabam ula shim yakukuri bad kabaingu biang yame ula ai hala kesenran u ong to shim bad to di na kane pibaro namar kane kalong kokuri jong kasnam junga jong ka jutang bat mai bad bom jukut ya ka ba en penmi na ka benta jungpi bat na ka benta ki babun na ka benta ka jungmap ki pop tole ia kane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing nge kata sin bagi bam
Namar kata ngi bapan menta ya ka jing yap bat ka jing mi pa chung u ngi terwa ha me ko tra ya ko pu jong ka jing em bat ya ko khuri jong ka jing pen em ngi dai nguai dam namar malanyeu yangi ki babit ban yang hakmat jong me bat ban sakri ya me dag bas ngoret ngi kerpat ya me bangi ki bayo banta kamet bat kasna mukres ngi long ki bala panetali ka wei daw man sem bakhoj token mau ko try ya ka balang jong me kabla priang hasatlak ka perthei bato penjanaya ka ha ka jing it ringkat bat ulio pa ba khu jungi ubulbert to bishop jungi ka kan hun ki bishop bat baro ki lengdo to kan maulam ro ya ki hanman ki para shenrang bat kan thei ki baliyat ya da ka bakarman ya ka jing mi pat bat ya baro ki balaklat no aga jing isne jong me to pdiang ya ki sha ka jing shai ka khamat jong me to isne yang i baro ngi karpat ya me baringkat bat kamariat hesoti Bakhuid kakmi jong oblay ujesa Bakhuid ukurem jongka ki apostol Bakhuid bat baro kirukhuid ki belapen senga bahaya me pateng lapateng ngilong ki babet benya bantalem ha ka jeng em bom jukut bat bengenira bat pandan borom ye me daw kun jung me u Jesu Christ. Dau lembadu badhau kan long hame bleu pa badan bor ha ke jingi long ka wei jong men sim Bakhuid baro ka berambat ke jingi ro junom la junom amen. Kumblah hukum yang ngi daw nong penem bat kumblah hikai ngi daktin blei ngi not ban ong o pa jingi uba habneng kan long ka Bakhuid ya karteng jong me kanwan kahima jungme kalong kamon jungme ha ka kendeu kumba beneng Wai matai jingba jungi ka bahala kasni batama yangi kerengkan jungi Ba-hynriew ma bikibala sniu yangi badwad yalam yangi sha ka jing penshoy henry depan la yangi na ka basneu do pan la yangi ngi karpat ko try na ka jing sneu baro ha ka jing spon jungme to ai jing sok jing sanya kisngi jungi nang ba da ka jing rap ka jing isne jume ngin laj barabor na ka pop bangin yo jing da na ka jing janjar baro kat ba ngi dang ap kmi lenti ya ka jing kerman Bakhuid bat ka jing wan pat jong nong penem jungi u Jesu Christ Namar ka jume kalong kaima ka jume ka bor bat ka buram junom la junom ko try Jesu Christ me belong haki apostol jong me ka jingsuk nga iapi ka jingsuk jonga nga iapi wat pet yaki pop jongi henro ya ka jingai jong kabalang jongme bad ha ka jingsbun jongme to ai ha ka ya ka jingsuk bad ka jingatali ka wei kat kum kamon jongme mame bim basan shar junam la junam amen ka jingsuk try ka dan barabor rainkat bad pi Rengkat bat pi ongini try ya ka ka jingsuk iwei ha iwei bad ka jingsuk Kun lang prajang ublay may bagi dagi pagkapertay Usyal senayangi Kun lang prajang ublay may bagi dagi Hakmi kun lang brod jong blay hakmi bakit no yaki pop jong ka prathei suk yangi pla shakhot shakan ka jing khawai jong kun lang brod O kenrat ngamong besong hol po ka yin jonga and raise on tanakti kaman sim jonga ka sakyahi kemat pat kasnam Chris kan ri pat kan yalam yangi sha ka jing imbam jukut amen.
Arspa Lait-ïa. Try Jesus, God lay jonga, ya gavin sim jonga lipsa, here kanong asnya. Girang ai gajung kublai, ai gajung yaro, yau Jisu, ublai jungi, balawan rung hagadonot gajungi, haganai gaklemat, ai bakanai gajung pediang gajungi yau Jisu, ai bakanai gajungi long kawai jungi badu, kanang ai bor yangi, kanang penklan yangi, banang la susu, banle kikam kibabaha hagajungi em gajungi. Kam tame pangila banle kikam isnei man la kasngi habaro kita gibrew kiba ngiem lang isalang gibrew kiba ngikendo ha kajungi em jungi haying hasam halanti asengkin ha kidukan lane ha kijaka kiba ngitrei a bangila bangkta e kiwei maki kenyo kajung mentoy ha kajung em mensim pad ha kajung em jungkamet kajungki IT ya barok ki kam ki ba phidei banle agan ikasngi bet kumjuru hai kisngi ki ban sawan kumba kisenran ki jungu ki apostol ki jungu ha gospel ki bingos ro menta kisngi ki le ya ki e ki ba Jisu ulap thai ki banle ki le ya ki e ki ba ki lom yomat ba Jisu la le ha ki jung em jung ki le ya ki e ki ba Jisu la hi ka ai ki
Kiyo machisha ya kita kisok kibabha. Kiyo machisha ka jing mentoy ha ka jing im jungki. Niro ka ngin le ya ka e ka bang la yo mat no Jisu. Ka e ka bo Jisu lahi ka yengi. Ka e ka bo Jisu. Ka e ka bang la yo mat no Jisu hi dalade. Dong ini aduai. Habalapsa da kitchen ai kabasispa yangi ngikarpat ko try baleng ba kane kajing rab banyo ya kajing imbom chukut kajing ngej basisha kanang yai roy dau Chris utrai jungi Amen. utrai don rainkat bat pi ublei badan barbaro unkur ya pi Pa badokun badaman sem Bakhuid. Amen. Tolisuk I chakriyo try da kajing embabha jong pi. Nisalo yablei. Arspa nripuar. Arspa nripuar. Tuan sakake Badukun ramen sim Bakhuid malalok haba manikom kucu mental baraboy cinam la cinam amen. And you right try Jesus Christ cinam amen.